Ai kublay pi baro hagani kapor haga kerteng kaba don bortam ka jong try unong pen jungi u Jisu Christ. Sa hisien ngawan syagiyeng ke jong pi lang bagani ka channel jong ka Potternet. Bar nga ingo yu blay ba yo ban ya kren na kapor sya kapor yo ban ya pliu jingmut na kaktien ka jong blay. Nganget hagani kapor ka bamentaru try u don ya ka kubor ban kren nakamenta jongi lang baro. Ban nganget kani ka kubor kan dalong ka jingker ku kan dalong ka jingmentoy ya baro. Nganget kan long jimentoy nen kong inga uba kren bat ya piru kibas ngap ya gani ke kubor bar nga ingo yu blay bagaktian ke jong blay kam ju manrim kalong tmai na gasngi sya gasngi lada de katiar ka rimno lada ka no jong ni ka perthai ka rimno andre ka ktien ke jong blay kalong tmai nga kwa ban kren gani ka por na ka kitab ka baar jong Samuel ka lenong ka ba kendai kani ka ktien ke jong blay kiat hu ba anda habau David ulalong seim anda habau Saul bat u Jonathan kilayap u David uwat hatu dang don mo kibasa na kaying ka jong Saul ban na kaying ka jong Jonathan kan mau Saul u pa u Jonathan u kon but uwat yaki kon jong u Jonathan hatu dang don kibasa na kaying ka jong u David uwat ka daw ka long namar ba uladep yate jutang bat u Jonathan kidai shiperlok kidai shimensim Henry ka bapanya klat iki kalong tanggane ka way. Bau pa jong Jonathan u Saul u Sean yo David. Namar bau David ula nang kampaw ula nang kamyo ya ga jing it jong kibriu. Ban yo Saul u balong us im hagata kapor. Kibriu ki juong ya kani bau Saul u be ik syajar Henry u David ya ki sipaw hajar. Ki ju yaro. Bat kani ka jing yaro. Kala pen sngodom kala pen snowitar yo Saul u badang long us im hagata kapor. Padeheng ta namar ba usngo bakadon kata ka jingma ya kanika khet ka jong udan ya ka jingma ya kata ka jingsen shar ka jong kumta haga jaka ba un it you David ane ba un ai buram you David penban ulap penlong you David kumunong shon jong ulap tebe you David ula wat chini satai ban penyap senon you David namar ba kadon ka jingma ya kata ka khet ka ba u usyong padehang ni bangi iba ka jingya dai hapadeng u David but u Jonathan hab ni klat no hab ya jengai no namar pa jong Jonathan u Saul u shun yu parlok jong u ne David but ka story kaya kumta ba kalaja ka por ba u Saul but u Jonathan kilayap ba anda ki kilayap u David lawan hakata ka ket ba u lalong seim but anda ba u David u lalong seim shim laklet ya kata ka jutang ya ka ba u layate but u Jonathan u kun jong u Saul u David ukan mau ya ka ying ka jong Saul ukan mau ya ka ying ka jong Jonathan but anda bol along sim wang hatu dang dan mo kibana ka ying ka jong Saul kibadang im hadu menta u David ukan mau ya ka ni ka jutang ya ka bangila ban syamru na ka kitab ka beningkong jong Samuel ka lenong ka ba arpo ka dekot ka ba khat sa hadu khat riu ka ongkum ni te menle ya ka jing isnai ka jong tra ya nga tang kat ba nga dang im nga ba kum tahi nganom yap Henry wat pen kut no ya kata ka jing isnai na ka ying jonga lano ruem lemne anda utrai ula penjat no ya unong shon u David way po way baro na kamat ka perthai kum tau Jonathan ula penlong ka jutang bat ka ying u David da ka baong tu utrai undawa ya kani na ka kti kinong shon u David kani kalong ka jutang ya ka bau Jonathan u yate bu David ong David lala melalong sim lada utrai la penjat no ita kinong shun jome baro wanom klet ya ka ying ka jonga deheng ta anda bololong sim u David ulawat ya ki khon ki jong Jonathan dang don ba im na ka ying ka jong Jonathan na ka ying ka jong Saul kani kalong kadur jongi kibriu menchuang idon ka jinga day bat ublay bat kladon kataken ka jinga shun hapadeng ubriu bat ublay ka jinga day namar ka pop kaladukut no hapadeng ubriu bat ublay ubriu la yele persya yu ublay badeheng ta uhaban mi no nagakper eden umla syu banwan siya kata ka jingya day umla syu banwan hakmat jong ublay ba khot namar ka jingya le persya ka jong ubriu ka day ka pop kamla banwan hajan jong ublay ba khot namar ka pop umla ban rung siya ka presence jong ublay ba khot ka dukot no ka jingya day ka babel ka ong namar ka pop lapan dekut no ik jing day deheng ta bada pipuli no Israel san pukandai ke dekot ke beningkong baar ke tu namar ka pop ke jongi wat habangi duai u blay yo snow show blay ong nganum snow show haba pipi duai namar ka pop ke jong pikan ka pop ka penyakat ta deheng ta kumba
la penyaklat ya ke jinga dei hapadeng u Saul, u Jonathan, but u David, kumta la penyaklat ru ya ke jinga dei ka jong u Briu but u Blay. Henry ka basngut nat hang ni kalong. Ba u David anda bol along seim. Uwan banwat ya ki kun ki jong u Saul. Uwan banwat ya ki kun ki jong u Jonathan. Ka Bible ki yathu yangi. Fi polisi sinong Rome kalau nang basan ka dekot kat ar kong nabakum taken kat kumba da way u Briu ka pop kala besot siya ka pertai but da kata ka pop ka jingyap. Now Adam ka pop kala besut siya ka pertai but na u kala mi kata ka jingyap ken. Tadeng ta kala dukot ka jingya day but u Briu da ka bayap haban yap sisya. Habang idan ha ka pop. Habang idan kata ka jingya dukot ka jingya day but u Blay ka umot idan ha ka pop. Badeng ta habang idan ha ka pop dan jikermen syo. Ngila ja ka Bible ka ong ngila lapoy la ka jong kilenti kum kita kilang berat belasa ka ma ba ketin ka jong Blay ke thu ingi lapi puli Jeremiah khatlai ka dekot ka ba arpulai ka ong bai ba ngimla le syo namar banging la pop ka Bible ka ong kum ni Jeremiah khatlai arpulai ka ong unong Ethiopia ula ban pen kala yala ka snap lani ula basa ya ta ka ba thodak lada kum ta phiru phila ban le bha haba phi lamlin ha ka bale sneu unong Ethiopia udai ubayong umla ban pen kala ya kan ka snap ka jong u lani ula basa ya kata ka bla thodak umla ban pen khot daladi ya kata ka jing thodak ka jong u ka Bible ke thu hang ni ba kata ka pop u Briu daladi umla shu ban pen kala kum Ethiopia unong Ethiopia umla ban pen kala na kata ka jinglong yong sha ka jinglong li ne ula basa kita ki spots kidan kita ki jing tho kidan umla ban pen khot yaladi daladi ya kita ki jing tho ki badan ha kata ka met ka jong u ka Bible ke thu bo Briu umla li esho kala dukut ke jinga day but u Briu haban yat sha ka jing yap umla ban pen kala shu ya kata ka jing long ka jong u namar ula long bopop ka Bible ke thu ngi puli ka khot ban kong ong but u David ula ong dang don em uno bala pensa na ka yeng u Saul bangan yo le isn ay u na ka bentau Jonathan tiladon u Shakri uwe uba na ka yeng u Saul uba kerteng u Siba baraba kila khot ya u shau David us emula kli ya u me usiba ula yathu ru u Shakri jong me long utaken barus emula kli don em uno badang sa na kayeng jong Saul bangan yo le igijing isn ay u Blay ya u ti usiba ula yathu haus em dang sa uwe u kun jong u Jonathan u bakat ko kikijat ka Bible ke yathu bala khot usiba u ai kini ka khubor wang dang don Kos im David udon uwe ukun jong u Jonathan u bala im but une ukun udei u batako ukun jong us im re udei u batako kaya thu ru bahabangi ngila don ha ka pop ngidla dko ha kata ka jingyat lenti ka jongi ka Bible ke thu ba u Briu u muddur ba ka ek ka ba ule kan long ka babha u soitan u ong ya ka im da ka babam phin long kum ki Blay phin long kum ki Blay pela pi bam ka long ka babha ka long ka ba itanat ya pi ba ka Bible ki thu la fi play proverb khat saw ka khot khat ar ka ong ba don ka lenti i kum ba ka bet yu Briu han rei ka bakut ka long ka lenti jong ka jingyap u Briu dala di u tharai bet ka de ka ba biang e ya u dak la ka jong ka jing start dak la ka jong ka jing tip ka jong u dak ka jing snow ka jong u tharai bet ba ka ni ka jingle jong u ka long ka ba biang hen rei pleng ka bakut ka long ka jingyap ka jingle jong ka im ka jingle jong Adam pleng i kum ba ka biang ha ka to ka por rei pleng ka ilam sya ka jingyap deng ta ba kelentia jong u Briu ka long ka ba de ko ngiru kum ki khon jong u Adam ngilalong ki ba deko kenya khamat jong Blay ngila deko ha kata kelen yat ki jongi ngila deko ha kata ka rekom yat ka jongi ngila bakla ngila sakma ka Bible ke thu bangi ngilong kita ki ba deko ngila yat la ka jong kelenti ngisngo kum ba ka biang e henry kata ka dei kelenti ka bala sakma ka Bible ke thu hang ni habau sibau ya thu bau don une ukhna uba deko ka Bible ke thu la fi pule kai ka ba jabalai ba umne khna udko la pipuli na ar Samuel ka nong ba saw ke thu ka jing ko jong ne Briu ka long ba ha ka ta ka por ha ba ki Philistia kilawan man peniap yo Saul but you Jonathan umne khna udang don tang kumba sans nem ha ka ta ka por ba ki nong shun ha ba ki wan man peniap kinom peniap tang yu pa na ne tang ya ka kmi henry kin peniap ru ya kita ki khon namar kita ki nong yo patang ya ka khet kin penyap ya ka family borok kawai borok wi lu yang kin sar kin pen khoi teladon kan ka nong up yaw ne ukun jong
u Jonathan. Bagani ka beriu kerki namar kala tiang hadu kata kerki kara ya tau kelung. Ar sambal nong basau ka khot basau ke thu. But u Jonathan u khunu Saul tu la don u khunu bat ko ki kijat. Uniu la sans nem ka kerta haba la poi ka jing bena na Jezreel syapang u Saul. But u Jonathan te ka nong sumar kala syembat kala ra'yu bat kala pet yap te kala jakat ba kala penkloi ban pet ba ulahap. Bat ula deko bat ka kerteng jong u kala long u mepi boshet. Ka Bible ke yahu ba uni u khon jong u Saul. Daka jing bakla jong kani ganong sumar hakata ka jingra kerki jong kala kum hap pedak hamadan bat ki kejat jong u kila shitom bat umdan bala ban sumar syu bat niki kejat jong u hadu mandahe ru u de ko sa bat ka kerteng jong ni u brio u kerteng u mebi boshet bat ka kerteng mebi boshet hikamut naka shintur jonga lami ka jing le ran naka shintur jonga lami ka jing le ran chisha ka jing im ka jong ni u brio kalau dia jing im ka balai ran kum ukon jong usim ula de ban shong haka buram ula de ban don haka taka kerdan haka ket repen ban ka jing im ka jong u ka de jing im ka balai ran upet ya ula lit ban ri no namaru shep tieng ya kita ki nong shun ki jong u ki bat thwet ya ka man sim ka jong u uda shep tieng namar bu de ukon jong Jonathan uda ukon ksiu jong Saul uda shep tieng namar baki don ki nong shun ki ba ap yo ka jingem jo ka long ka balek ran wa ban pet ka de ka tang kwa ban ong ye phiru bangi ngila le pop ka jingem jo ki la le ran ta de heng ta wa adam ha ka por ka bola le pop ka babel ke thu bola ling khut bat ula long le ran ula ling khut la slot no ya ta ka buram ga jong blai na ka jingem ga jong u bat ki la long ling khut boro arngot ka jingem ga jong ki hi ka la long le ran kani ka de ka dur ga jong brio hakamat jong blai na mar ka pom about David luckily wong shai u shong bat ka babel ke thu ba une umepi boshet u shong ha ka shnong ka ba kerteng ka lo debar ka don ka jingmut lo debar ka mut ka shnong ka ba klem kpu kani ka shnong ka bam don ka no ka jingbam ka banong ye pi namar ka pop ngimla shu ban shong ha ka miet ka jong trai namar ka pop ngimla shu ban don ha ka yeng ka jong trai ngihap ban kenria bat lapen kenria yu adam na ka kper eden bat uhap ban shong laga jong na ka presence ka jong blai namar ka jingtim kalawan nginyapet ya ka ktin ka jong blai ka ong nangi puli Jenesis ka lunong ka balai ke thu ingi ka khot ka ba khat san ter ka ong bat ya ka jing shun ru ngan bu apreng jong me ba kata ka briu ba apreng usumba jong me bu sumba jong ka un pulwet ka khli jong me men pulwet ya ka khong dong jat jong u bat kata ka briu la ong da ka penroi ka jing pang jong pa ba da ka jing seng khon jong pa ba da ka jing shitam phan kha ki khon ba ka jing kwa jong pa kan long shau tanga jong pa ba un sun shar ha lor jong pa baru Adam laong namar ba mela skori ka tien ka tanga jong me ba memla bam na tau ding ba la adong ya me da ka baong menom bam na u ya ka khandau la tim na ka manta jong me bar ka jing shitam men bam na baro kisngi kirta jong me kan pen mi shulut ru ikisya bat kisya keng ya me ban men bam yo jhur ka lengkha da ka jing sep ka khmat jong me men bam yela ukpu hado ba men da phaidien pat shak khandau namar nakala shim ya me naba naka domet me long shak domet men let pai utrai ong namar ba me mela ko ngu ya ka ktin jong ni ka lok ka jong me ga ni ka kurim ka tanga ka jong me kum ta ya ka khando long bala tim na ka mata jong me haban trai shitam hagi sngi krta jong me ga ni ka khando kan pen mi kita ki shlut ru ita ki sya ba ki sta ki sya keng bat ka jing sap ka khmat jong me haban bam ka bun me haban trai shitam ka wan ka jing tim ha ka por budan ka kper eden ki jing bam ki wan sha u dan kam bandal trai shitam hodo kata mar udan ha ka jing kerkhu ka jong blai udan haka ying ga jong blai udan haka ying ga jong ukpa jong o taka ka ba un kerdo dan si kerdo am hanrei namar baula ko ngo ya ka sur ka jong syaitan namar bula ko ngo ya ka sur jong ni ka breu ga jong o taka daw ya ka khndo latim na ka menta jong o tade hang ne fin pet yo me fi boshet namar ka kerteng ga jong o ka dei ka kerteng balami na shintur jong o ka dei ka jing pen rem baru shong ha ni ka shnong lo de bar ka long thik ka condition jong ubreu halo de bar ka jaka ka shnong ka bom dan kpu ngim dan kpu ka dan ka jing tim
Badeng tangas ngongo yo blay. Ublay wi iyangi. Tadeng tau ni kis baru try ki try. Uwan banwat yang abad ya fi. U Jisu Chris uwan banwat yang abad ya fi. Kumba u David uwat ya ki kon jong u Jonathan. Kumtaru u Jisu uwat yang abad ya fi. Kiba ngingi long ki kon ki jong blay. Kababal ki thu yangi. Bagani ka Shillong. Kadai sisa ka Shillong ka baterkong. Ka Bible ke thu api play ka sam ribu prar ka ong Henry ki bale persya ki syong ha ka dorang kiang namar ubriu ha baula syong ha ka ta ka jingko ngu yo baman ka jaka ka jong u si syakalong ka dorang kiang ka baterkong ka bomdan rum Reu try wan manwat yang habat ya fi wan manwat nakata ka jaka ka baterkong nakata ka jaka ka bareng kiang nakata ka jaka ka bomdan kepu nakata ka jaka jong ka jingtim wan nabneng syakendo bamau ban long ka jingtim na ka banta jongi ulu wan nabneng syakendo ban ba ya ka jingtim ka jongi kumbau David uwat ubler uwat ya pi ba uwat ya pi kong uwat yangi uit palat ya pi namar pitip ya kene ka way bajagat baja longgat balong utrai unom na ya pi nganget ya kene ka sngi pi asngo ni ka kubor ka bau blay u ong ya pi kon bangala pa lo jong kon jong au Jesus Christ bar uni ka ni ulawan wat ya pi bat ha kene ka sngi kumu shakri jong trai kum bau de shakri bau David ula khat yu siba ngaruk kumu siba ngapen bena batrai ut kidon kibriu Kidon kibriu, kibelaja no nakalenti ke jong me. Ngapen snow ini ke kubor, badon nakaying ke jong ublay, kibadon halo debar. Ublay pen snow ini ke kubor haga ni ke skinam ta jong pi. Lapi snow pidon naka haga ta ri jong ke jing tim, pi snow haga ta jing terkong pidon. Pi snow kumam dani ay syo ke jing im ke jong pi. Pi snow theli, pim don jing hun naka mensim. Pim nang yo tia yo dem. Pidon halo debar. Utrai wan wat ya pi ke ni ke sngi. Wan man keren ban wat ya pi shano pidon bakani ka de ka dur ka jong blay finda pe na do ka basdang jo ka Bible hadien bo Adam ula le pop ude blay bon wat you Adam ong Adam sha e medon ude blay bo wan wat ya pi baru blay ula wan wat dau Jesus Christ na ka menta jong fi kan mau ya kane ude ukpa uba up you kun serong aurea ba bo loi i kun serong aurea jong u bo wan sha ye ula mare sha u but anda bo ula mare ula let ban piam ban kedup ya u ban pediang ya u sha ka yeng ka jong u ude kun serong aurea ula snole ran namar ka de ka jingle ka jong u ula le sai la ya lo ukpa ula le persya ya lo ukpa bo la nyoben ya lo ukpa hadu bo na poi ka jing em ka jong u ha ka ta ka bakut ka jing im jong ka jing kerdo ka jing im ka bala kalalang snon kum ka kerdan ka jong usniang ula bambu usniang tia ba usniang kata ka dei ka kerdan jong ubriu ubala jengai na ublay dei ublay uba up yu neu kon dei neu pa uba up yu neu kon banwan pai pat ken shau pa baru pa ye up na ka snam sha ka snam u up na ka por sha ka por tat hadu undawan pai neu kon ban ngai ngo yu blay badai ublay badang yai up ya pi hadu ani ka sngi ka bamenta se ka jing em ka jong pi ka de ka jing em kum ne khon srong auria ro ba em bat ki sniang la ya kersum ba kani ka perthai la sma utung kum kani ka perthai la jot namar kani ka perthai utrai udang up ya pi hadu ani ka klip mat ka bamenta pi don halo de bar utrai ukhat ya pi kani ka por uwat ya pi kani ka por kum bau David usim uwat ya ki khon jo Jonathan utrai Jisu uwat ya pi namar pi de ki khon ke jong blay uwat ya pi hadu ka de sngi ka bamenta uwat hai pi dan compare la pi de bla sha pen rem namar ka pop compare pi dan halo de bar re trai u ya pi ka Bible ki thu ingi ka khot ka basan ka ongum ni anda kum ta u David us e mula pa balwan lam u na ka yeng u makhir u khonu amiel na lo de bar ti haba u mevi voshet u khonu Jonathan u khonu Saul ulawan hau David ula dem ngom bat ula ngo de baru David ula ong maybe boshet urula yathu hakmi ushakri jong me bau David ula ong hau what ship ting wong u David nabangan le isnai ken yame shisha nakabentau Jonathan ukpa jong me bangan ai no pat hame ya ka kendo baro ka jong u Saul ukpa jong me ba men yo bam
pu nakamit jonga halagasngi. Tega bas ngutenat pelat. David ukot yo Mephibosheth ong wan saying. Mephibosheth ula sngu ship ting. Namar bau sngu tho ini kawe. Bau u David udai unong shun. Jong ukpa jong u. Ula sngu ship ting yo bau David ukot man penyap no senan yo. Henry David abu ula kat bang. Mephibosheth wat ship ting. Nga klem kot yame bangan penrem yame. Nga ngalak kot yame. Bangan penyap yame. Kata ka di ka jingkot ka jong try. U Jisu ang ngam simlawan siya pertay ban penrem ya ka pertay. Henry bangan yo pen im ya ka pertay. U Jisu anda habaw la ya kendo ya ka ni ka riu kentay ka ba la day ban siya len temau no ka snong bora kaway ka la penrem ya ka baka day ban siya yap no ban len tem no ya ka do umau na mar ka jing klim ka jong ka jing auria ka jong ka bat ka kum ka jing le jong ka shisha ka day ban yap no bat kila shim ya ki mau ban len tem ya ka u Jisu ang uno na pring jong fi u ba klem le pop to kawang yu mau ban nengkong padang ta barok ki sngu tho baki long ken ki ba pop Bakim simlanut ban kawang yo ta umau. Nakamantakan ni Gabriel. Hanta kila ya pet no baru Jisu keli ni Gabriel. Wai wa penrem ya pa. Kaong dan try. Bau Jisu ang ngaru ngam penrem ya pa. Batangan ni kawai. Wanom le pop syu. Ngekwa ban ong ya fi. U try simlawan. Ban penrem yang ngiki nong pop. U try simlawan. Ban penjot yang ngiki nong pop. Nreu lawan ban pen im yang ngiki nong pop. Kumbau David ukot yo Mephibosheth syaka ying ga jong u. Utraru ukot ya pi hagane ga sngi. Syaka ying ga jong u. Ukot ya pi syaka presence ga jong u. Bapinwan no hagane ga sngi. But u David udah kular. Wongan pen pai pat. Ya ga jaka jong ukpa jong me. Bangan I no ya ga taki eki badai gi jong me. Uni ubriu umdani esyo, udan halo debar, udai berdeko, wahaban kam, ya kejiarap na kibriu umdani esyo, ketitli sudah. David ukot siya kaying, buongan restore pat, ngan aino pat, ya kata kaba, memelado, kabaday ka hok ka jong me. Baru try ka ni kasi ukot ya pi. Hagasngi ka bau briu la le pop ka babal ka ong bau briu la le pop bau la do le no e ka buram ka jong blay ula do e ka bor ka jong blay ula do e ka ikhtiar ka jong blay ula do e ka jingkar khu ka jong blay ula do no e ka ta ka jinkmen ka jong blay ula do no e ka jing sok ka jong blay haga ta ka sngi rei u Jisu lawan ban restore biang ya kata lesi pila do e ka jing sok haga jing im ka jong pi do e ka jinkmen pim dan jing smuhun na ka jing im ka jong pilong teli wala pidon ya ka spa ngasngo ngakren hagani ka por don wi ba ibarus ba ha andre film dan jing suk ha kamen sim ka don ka jing thali ha po jong pi snom dan jing suk snom dan jing hon ha ga ek ka ba pi le snolong thali snolong marway kwa banong ya pi utrai kwa ban restore pat ya kata hafi un ai pat ya pi ya kata ka hok ka jong o ka babel ka ong bau Jisu uong Banga ngalawan omban penrem ya fi. Kaktin ka jong blay ka ong balafi puli Isaiah handrep way ka dekat ka bisipo. Nado dekat ka balay ka ngan pen kup pa dia pi da ka jain kup jong ka jingkemen. Wadam ula do no ia da ka jain kup ia ka ta ka buram ka jong blay ulalong teli ulalong suda but ulalong lingkut utrai ongan pen kup pa dia fi. Ya kata ka jingle ran ka jong fi ngan pen kup da kata ka jain kup jong ka jingkemen. Ka dekat sipo kat way ka ong bangan pen kup pa dia pi da kata ka jain kup jong ka jingpenem but da kata ka jain pong jong ka hok. Utrai ukat ya fi uong ya kata ka ba pi la do no ngan ai pat kan ya fi ngan ai ya fi ya ka jingkemen ngan ai ya fi ya ka jingpenem ya ka hok ngan kerku ya fi ngan pendap ya fi da ka jingtengen ngan pendap ya fi kan da ka bar bad da ka ikhtiar kan ngan pendapat ya kata ka ka ba pi la do na utau pa jong fi ya kata ka ba pi la do wangan restore biang mangai fi ngan iPad ya kata ka ba pi la do bangai utrai ukwa ban iPad ya fi ya kata ka jing kemen na ka jing im ka jong fi tin jublai ka ong la fi puli ka sam ka Jisu si ka la ban sa shimit ka jing yam ka la ban sa shimit ho ume pi bullshit ula don ka jing yam ka jing im ka jing u ka sngo be ka ba dum sudakat se ba upet usngo balong marwe hang tad ko bam dani han rei utrai ong ya kata ka jing yam kan sa shimit re mestep kan wan ka jing kemen on pen kala jing sha
yat ya ke jing so si ke jong fi baru un ai pat ken ya ta ke jing kemen ha fi ya ke jing yam ke jong fi un pen kelas ya ke jing rke nga nget ba ke ne ke sngi utrai wan ban wat ya fi ba wan ban wat ya fi kong wan ban wat mar wi palat ya fi ke jing em ke jong fi ke bala jat kan no ke jing em ke jong fi ke bala pe kan no la ne ke bala sma utung kan no compare pila de ko aki jat ba ke jaman sim ke jong fi shong ha ta ke jaka ka ba thli shong ha ta ke jaka ka ba pi snow bom poi she pila snow kut lat pila snow kut lenti re kwa ba nong e fi news im ke sim u khot ya pi ke ne ke sngi ong wan sha ke yeng ke jonga nga khot ya pi sha ke yeng ke jonga ya ka ba pin yo ban bam na ka mit ke jonga ba pin yo ban ya le kemen bat nga ba pin don hanga deng tau trai khot ya pi ong to wan hanga pi baro ki ba thaj bat ki ba khia ke jingkit ngan pen jam ya pi ngan pen jam ya ke ne ke jingkit ka ba pi don ka ba la ban khia ya fi ke jingkit jong ka pop ka ba la ban khia ya ke jing ke jong pi u soitan la pan ban khia ya pi da ke jing ban khia ke jong ke jing so si ke jing ku slai ke jing ke jong pi u jisu ong to wan hanga ke ne ke sngi ngan pen jam ya fi oh ong to wan u khot u invite ya fi kum ba u david u la invite yo mepi boshet saka yeng ke jong u bat kum ta u invite ya fi ke ne ke sngi u khot ya fi ke ne ke sngi angi puli titus kalonong ka ba lai ke khot ka ba sao ka ong kum ni henre ha ba la pen pau ya ke jing le sbun u blai u nong pen em jongi bat ka jing it jong u sha u ben rio la pen pau ken ya ka ta ka jing it ke jong u blai ya ka ta ka jing le sbun u blai u nong pen em jongi ya ka ta ka jing it ke jong u ken sha u ben rio la pen pau ya ka ta ka jing it ke jong tra ya ka ta ka jing le sbun ke jong haga ne ka sngi kwa ban ong fi u blai u kwa ban le sbun ya ka jing em ke jong fi u blai u kwa ban le it ya fi ban the no buk ya ka ta ka jing it ke jong u haga jing em ke jong fi kan mau ha do ka ne ka sngi u blai u it ya fi compare pila le pop you haga jing em ke jong fi compare ke ka ba pila le haga sngi ke bla le no na ki snam ke bla le no compare utrai umpet ya ka ta umpet ya ka jing ko ke jong fi umpet ya ka ta ka jing long rin jan ke jong fi umpet ya ka ta ka jing sma utung ke jong fi umpet ya ka ta ki ka ba pi long ri umpet ya fi ya ka ka ba ula ban le ke jing em ke jong fi but you see in pi wan show try ke jing le ran ke jong fi kan le no na ke jing em ke jong fi ka thing ke jong blai ka ong la vi puli na lukas long ba khat kan dai ke khat shi po ka ong na ba ukun ubriu ulawan ya ka ban wat ban pen im ya ka bala ja no ukun ubriu u Jesus Christ ulawan ban wat ya ka ta ka bala ja no si shangi long ki bala ja no ong ka tin ka jong blai wan ban le sbun ya ka jing em ka jong fi ulawan ban le ya ki kamba ha ka jing em ka jong fi uni mepi boshet unda ha bolawan ha khamat jong David ka ka ba u ong ya la di kad khot ka pra ka ong uru ulangu bolo ong ushakri jong me ulong ayu haba me khmi ngalong kum ukso ubayap usngu tho ya ka condition la jong usngu tho ya ka ta ka jinglong ka jong u wong along kum ukso ubayap ka bible ka ong la ukso ba im ban sing ubayap la da ukso uday ubayap ka no ka ta ka dor ka jong u mdan dor shu kan kabamut ka jingim ka jong ubriu hi wala long ko mukso ba yap bam dan shu usngo to ka condition ka jong makwa ba nong ipi ka ne ka sngi la pil amat ya ka invitation ka jong ublai pin sngo to ya ka dor ka jong fi mdei bu khat ya pi ba pi biang lut utram shimlawan ban khat ya kita gi bahok kan ma ya ka ne ulwan ban khat igi nong pop kan shaga jing pen em kita gi ba sngo hok ngangai kam day na kam taki invitation ka jong try ki ba shu sngo biang haga ta ka jing sngo ka jong ki kam day na ka banta jong ki kan reu try wan man khot igi nong pop wan man khot ya kita kin ki bla ja no wan man khot ya kita ken ki ba sngo dan kam yu unong pop udan kam yu nong pen em a sinner needs a savior bala dau try khot ipi ka ne ka singa ngai pin sngo tho ya ka dor ka jong phi ba film long e ro ma khamat jong uni ula penrit ala di hedo kata-kata wong along kung so ubayap a dead dog kabala jot kabala shong halo debar kabala don haga ta ka jaka jong ka jingkan ja bat kabala de ko ui ka man sim ka jong phi ka long ka ba kodor u khot ya phi ka ne ka sngi u ka ban le igi kamba haga jing em ka jong phi bat ka bible ke thu da vi puli ke shiti ban kong jong Jenesis ka lonong ka ba ar de khot khat ar ka ong nga tho afi ko kon hap na bala map no ya phi ta ki pop jong phi na ka ban ta ka kerteng jong u bala map no ya ki pop jong phi nam ta ka kerteng ka jong o compare ta lau Jisu ong la pi puli Jenesis long ba nriu khot lai punyo jar uta bawan shanga the leling anom kan tat no kan ye
compare pilale you wan kum ba pi long wan da kata ka jing deko ka jong pi wan da kata ka jing long duk ka jong pi wan da kata ka jing long ka jong pi kum tau so bal ayap utrai un pen empat ia pi un restore pat ia ka ba pi pilado bat da kata henre ba pinyo ban shong sun ha ka yeng ka jong u ba un khat snan ia pi kum khon jong u ka babel ke tho ingi ba utrai ula khat ingi na ka jing long marau ngan puli ka ni ka wi ka khat ka shiti ka ban kong Shaki Nongkhryiem kalau nong kawa nyo ka dekot ka ba arpuwe hadu arpulai ka ktin ka jong blai ka ongkum ne lakot ya me haba me dang long mrao wat sunyo ya kata hanrei lada me la ban long ubalai lui kam jiet ya kata namar uta umrao yo balakot autrai ulong ubalai lui jong utrai kum ju uta balai lui yo balakot ulong umrao jong ukris al siu spa ken ye pi da kador ti wat long pi ki mrao ki briu ko para bangai hakata hakabala khot ya wipe away tu unyai sa hakata rengkat badu blai tin jo blai ko men bangi long ki bapop men bangi long ki mrau la khot ingi ban a ingi ya ga jing lai loi ke jong u ban a yangi ta ga ting jing lai loi rei uta blai loi hau kres ulong umrau jong kres o haban sngu thu ya ga ni ka wei bala thiet mrau ingi daga dorba ban menta ngi haban sngu thu hoi u blai khot shu ingi ka babel ka ong hanrei kat kita ki bala diang yu gitu ulai ka bor melong ki khon ki jong ublei ha ta ki banget ki bala ka om na ka do na ka snam na ka mon ubriun ki bala ka na ublei nga kwa abnong ipi sien ba pila anget o Jesus Christ pilawan sa ka ta ka jing long khon kan ka condition ka jongi ha ka jing shangi di ki mra man shuang i do nu kan rat ubrim ba utaw di soitan hanrei man tala thiet ingi na to kan rat borim du kan rat bo thamai bo la thiet da ka dor ba da ka snam ka jong da ka jing yap ka jong u ka bamut ka kardan ka jongi ngidang dehi ki mra hanrei uklam khot shu ingi ki rao unreu la khat ingi ki khon ge jong ka ktien ge jong blai ka ong na fipli ke stich ki nong room ka nong ka pra ka khat ba khat nyau ka ong na stunat gi ne ka khat ka ong kum ne kum tala dang ngilong ki khon ngilong ki nong yo pateng ru ki nong yo pateng u blai ken ba ki nong yo pateng lem bat u kris del lada shisha ngi sha shi tom lem bat u an punon buram lem yangi ru bat u pina puli galatial nong basaud khat ban ri ka kren biang bangila ban khat yu abako pa ya ka bangila ban khat yu kumuk pa om shu ken kumuk ki mrao hakmat jong utau kan rat han re kum ki khon hakmat jong ukpa ngi ai ngo yu blai ka ni ka por u khat ya phi sha ka yeng ka jong u ba pin yo ban shong ha ka mi ka jong u ba pin yo ban ya bam bat u pin yo ban ya le kemen bat u ka ktien ka jong blai ka ong pin puli shi thi nong rom ka nong ba sang de khat shpo ka ong ngi la long ken ki nong shon jong blai re da ula thiet ingi ula siu spa ingi da ka dor ba ka snam ka jong u ba ngin long ki khon ki jong u ka ktien ka jong blai ka ong Jenesis la nong ba san de khat up sa ki sha shang ong a phi ba ta bu yo sngo ya ka ktien jonga but uba nget hauta ubala pha yanga udon ka jing imbam jukot but onom one half shaka jing penrem henrei ula lat chiliang na ka jing yap shaka jing im trai khat ya phi ba phin long ki khon ki jong u uting khon snan ya phi na do man ta ka sngi ba phin long ki khon ki jong uplai phin bam ha ka mi ka jong trai ka sam ka ba hispa sau pu nyau ka de khat khat sau ka ong upen dap ya pha da ukau uba bahatam nganget haba phi don how try pinyo ya ga jing im namaru Jisu hi ulong uta ukpu ya ga bapila ban bam ukpu jong ga jing im de heng ta ha bapi don ha ga yeng ga jong try wan sha ga mi ga jong try wan ban puli ka ktien ga jong blai man la ga sngi puli ne ga ktien namar ga ni ga ktien ga long ukpu ulong jing bam da ga ban ta jong fi un ai bor pi man la ga sngi un ai pi ya ga ta ga jing pen sle man la ga sngi un pen kop ya pi da ga jing kemen un pen kop ya pi ken da ga ta ga jing dap ha ga jing im ga jong fi pinom tngan shu pinom sliang shu Jisu ong ni Jenesis long ban riu khat lai busan ong Jisu lo ong wong along mangau tok pu jong jim utaw buan bat ubang nget unom tngan bat unom sliang lano ru utaw buan bat ubang nget hutrai unom tngan bat unom sliang lano ru ka babel ke thu wong lada pidi na gane ka u ong ye ka nong Samaria pin sa sliang pat rela pilawan hanga phi nget yanga pinom sliang bat pinom tngan shu lano ba ngai try khat ye phi gane ka sngi fin wan shaka mi ke jong try shaka ying ke jong u khat ya pi bo invite fi kloi ne man wan ha ke sngi me fi boshet abula khat u David te ulawan lagawan tip kai ka ban ja kai ka ban long ka im jago han re ulawan lagawan nga kwa ba ya thu ye ne ka we ke jing thu khana ka balang kot ha ke ka por shwa bangan pun kot no house nem ka khandai spa pra fuwe la ya thu ba kladon kata ka jing sha tu ya kata ka kali ba uniu try jong ka kali ula pentip shiki pulit baka kali jung u kala jano bat kumta
Ki pulit ki lapan benar ki kot kubor lapan benar lam ki radio ki lawat yau tau nong ya bat ya kata kali ki lawat bau ni nong ya ulai asngo kata kubor bau ulai syapting baki pulit ki latwet yau ndrai pitep balai ki wat yau tau nong ya balai ki wat ya kata kali ki klem wat ban pen sitam yu ni nong to ndrai ki wat haduk kata ki lalek sitam haduk kata namar hakan ni kali uni utrai jong ni kali utiet u jingbam ubalong kenja coklat Andrei hapok tau coklat udan ka bi khnai ya ka umut ban thiet ban ai ya ki khnai ha yeng jong uni nong tu ula tu ita ka kali bola nya ita ka kali yo kumnore u thangan bat ubam ya uni jing bam coklat uni yap no namar ka dan ka bi hang ta ki kwa ban pentip yang ni ka khubor ngi kwa ban wat ya me ban pen sitam ya me Andrei ban pen ya me namar ka dan ka bi how to jing bam hang tu ka kali ka ban menya kata ka de ka jing ke jong ublai wat yang ha ba dia pi mdei bo un pen sitam yang ha ba dia pi Andrei ban pen yang ha ba dia pi namar utip ba ni ka lenti ka bangi yat kani ka condition ka bangi don ka de ka condition ka ban pen yap no yang ha ba dia pi ka babel ka ong bo soitan wan om tam bo untu nong tu wan om tam untu Andrei ban penyap ban penjat Andrei ngalawan ban ai ka jing bakin yok kerhai ru ya ka try kwa ban ai jing ya phi ka ni ka sngi ka ni ka lenti ka ba fi ya utrai khot ya phi khnang bon yo an pen ya phi namar ka ni ka jaka ka ba fi don ka de ka jaka ka ba don ka bi ban penyap ya phi wan no show try wan sha ka yeng ka jong try me phi bo shet ulawan bo ula yo ban shong ha ka miet ka jong David but habo shong ha ka miet mi isu ya ka jing teko ka jong habu shong ha ka miet ka jong try kata ka jan ka ju tap ya ka kijat jong ban pen bom dai shu ba de ko lap tap no eta ka jing le ran ka jong ya ta ka jing teko ka jong habu dan ka miet ka jong David mga kwa abno fi dan ka presence ka jong blai ya kita ka jing teko jong fi baro an ya ta ka jing le ran ka jong fi baro an tap no ka ta ka snam ka jong try ba da ta ka jacob ka bo ai fi kan nginya duai ka ni ka por ka ta try kwa ban kar khui fi nginya duai koloi ne man pediang yu try fi koloi ne man wan sha ka yeng ka jong try fi koloi ne ban pediang ye ne ka invitation ka jong try kwa ban pen ya fi un pen kala khong pong ya ka jing ka jong fi ya ka jing yam sha ka jing rkhe ya ka ta ka jing ja umat ka jong fi sha ka ta ka jing kemen ya ka ta ka jing dum sha ka jing shai na ka jing yap sha ka jing nginya duai ka ni ka por ka ba menta pila an buat na din jong ai ni ka jing duai ong try Jisu na pediang ya ka jing khot ka jong me ngawan ha ka presence ka jong me komu breu ba pop men map yang nga try ban nga kloi ban pediang ye me komu try bo nong pen jonga try wan ha po jonga ngan long u jong me na do ni ka sngi bat me men long u jonga try nga kwa ban shong ha ka yeng ka jong me junam ban yele command bat me try penon kam yang shem yang hagar tengu Jisu amen pilong ini ke jing duai ka balengkot bangai penyerap ya pi ndrei ka ni ka jing duai ka pi duai bu trai ngai bu trai ker khu ya pi ngai bu trai nang le ki kamba nan duai nam ta jong fi ka ni ka por try nga aingo bani ki khon ki jome try ki la pediang ya ka ni ki invitation ka jome ablai bara ba ki la pediang ko kan rat na do ni ka ski ki nam dan show hello de bar ki nam dan show aga ta ka jaka ka bam dan kpu ki nam dan show go try what aga ta ka jinglong ko ka jongki nga engagement pen khia ya ka ta ki chat jongki try ka ta ka jingyat lenti ka bala sakma me pen bet na do ni ka sngi try me ahi ki omen simba ko namar kita ki bala shailam do men simba ko ki long ki khon ki jong blai try na do ni ka ski ki khon ki jong me but try on ya lam no yaki shoot da ka do an redo men sim jome on ya lam yaki da ka ktin ga jome ablai but no ka sngi kin dan ha ka presence ga jome ha ka ying ga jome ha ka miet ga jome go try ba ka khuri jong ki kan long shlai man la ga sngi namar try ba me ko try me pen sle yaki da ka bor ka jong men sim ba ko ken ya ko try na ka jinget na ka jing job nga aingo ya ka kamba ga mamele da do ni ka sngi ga jing stang yaki ablai try kin ya nang ne shakmat ablai ba kin shong ha ka miet ga jong me ko try ba kin shong ha ka presence ka jong me bam jukut but bam jukut try na do na ni na pertai but sha bam jukut ablai ngai ngo ime ko try begini ki khon ki snoi ka tin ka jong me to da kar khu no aki da ka bakar khu me da pen khia ko try ka man sim ya ka jing long do jong ki ro baro ablai don ki pang bi sitam kin yo khia ki jing ki jing jar baro kin kan ria but try nga ngai mele ki kamba ha ka tengu Jisu nong pen amen but amen
Filaan man sini ke office ke jong iru filaan phone ro sini ke number ke fi ke screen ke jong fi ngida smotanat bani kendo ya fi ngida smotanat bani kren bat fi bani slot fi na ke tin ke jong play try ke jing sok lor kat fi ku bless you bon amen but amen